Sasisian kublai pi baro ki palok ki bapet jaka Darwin. Sasisian ipnyang pi pastor siya ka nikawaipat ka session. Gidang don ha ka series ka balay ka jeli ka baim. Pat menta ngila poi siya ka session ka bapra. Pat ha ka ni ka session ka bapra ngin ya puli ngin ya skor ngin ya ngap. Ya ka ai ka bai pastor dan man ong. Ya ka kitab Genesis ka lenong ka bapra. Pindapat ya kalau nong kabar hupra jong kitab Genesis ngai kumakadan lain lengkot ki benta haka. Ka benta ka bankong imakadan silengkot ka khana japang ka babteng mat ya ki session ki padep ani ki lenong chakmat. Ka benta silengkot pon ngai kumakat ho japang ka jingyo tanga ka jong isu ya ki brio lani ya ki baki weipat ki nong kanan lani ki brio ki balesi ki long kimnya daidur bat kasan perkhot ka jong khupa jong isak bat sakawai pa khana kalong ka jing phos ni ka jong Jacob ha Betel te ngathrai ka ni khana ba don lai ling khot kumni ngathrai kan don ni la ka jong ka jing kordor ha bangnya puli ba cha skor ba nginya karpat dangi pastor manta ba nyelam jimut ini nadu pasdang tagi mi yai ka wei hedin ka wei pan so ba pastor Aku boleh sebut Maridon, tiga tu ka lenong kawan hupram tu kla, aiksa pi mentan, itu I benas dang hi, I dan kendiat ke jinga so, buat ketuka session ke bagi nai dem, nang bula dem. Ikan mau hubungi penkut ya tu ka session ke bula dem kalong, hadin ba karakel, ngumur benong kanika Rebecca, kelej lu jong kurim ujong ka ban ya keren, kenang ba hakata karukom, bau Isak un pa ya u Jacob sya haran selagi para kur ti dengi pa yang ni namar ha tu ka jing keren ha tu session tu ala ni iba habaka Rebecca ke keren baru Isak kawan ra ya tu ka jing jong ki kentei kinong kanan ho jong head haki baka ong ba lada uni ujakom unshim kurim nakin ikun kentai te kala ethan yaka namar ba isuru lada bishong kurim ki armut ki kentai ki kun na kan kajat benriu head hangi hantu la punan kam naki kun u head nei to nya point nak ka khot ka baningkong hadu kawasan dengan puli gitu ki khot kum kilong kading tain saya keren anda kumta u Isak ulakhot haladi ya u Jacob bat ula kerku ya u bat ula adong ru ya u bat ula ong ha u watchim katanga haladi neki khun kenthei ki kenja kanan tukhe dalit no syakari padan Aram syakayeng u Betuel u kpa ka kemi jongme batushim katanga yaladi nangta neki khun kenthei u Laban u henmen ka kemi jongme Badu blay badan bor baro unda kerku yeme, bad unda penkaroi yeme, bad unda penlong bonru yeme, bamen yo long kajing lang kipat ba. Bad un ai hame, ya kajing kerku Abraham hame, bad hau sumbai jong me lembat me. Bamen yo pateng ya kari kajing wan hap jong me, ya kaba ublay ula aidu hau Abraham. Kumta u Isak ula pa no yu Jacob, bad ula let siapa dan Aram, Syau Laban ukun u Betuel, ukinja Syria, uhenmen ka Rebecca, ka kemi u Jacob bad u Isu. Tapi pai biang situ kedekot ke beningkong jok nikal nang ke arhupra. Hang tu yu iba u Isak u yu obat ya ka ke baka Rebecca ka kurim ke jong u ka ong. Ti hang ni habula khot biang yu Jacob shaladi ukarku yu bat uda adong yu ba unum sim tengah ladi naki kun kan thai ki kenja kanan ti kaba long plah ni kalong ba habula khot u Isak yu Jacob shaladi sim kan hit ya tu ka jing long is jong u Jacob tu ka jing le ka jong ne ka tu im bakala syukut kamong ye long ka klam long ka daw jong ka jing jentut jong ka jing adai haka yang kesem ti dula pha kum tu du ka ulai tu ka adong halau jong khun
upha pat hang ni syakari padan Aram syakaying u Bethuel da ka punan kam tu ukpa ka kemi jong me bat sashim kurim nang tu na ki khun kan thai ulaban on men ka kemi jong me ti kan ni ka jing punan kam ya kan ni ka kentin padan Aram I kumba ka dei kasnong ka ba kalong ar bentan Padan bat Aram. padan Aram rei ka tu ka Aram kala ma syukudo tang ka hang nu ka don ki syong kari kidan ki ban punan kam da kari Syria kidan punan kam tu ka Aramian ti rei na ka benta banyarap I pade na mar bakal abu kumni insyushim be ka tu ka padan Aram ka dehi ka jakaha ka ba ka nikaharan lo ka dan anta Kawai pastor Shopinya Chakman. Ikan mau hapor jong Abraham ro, hapo ong yo Syakri jong ban lej wan. Beriu nam ta khun jong Ishak ro, phale Isha laki shnong, laki bahayeng syaharan. Syaki bahayeng pasam. Mentah ni rong ing bakapa ta ni Ishak pat upha kalai khun jong ro. Syaka shnong pa jong yo shnong haran shnong kum. No Abraham kan syaharan. ti long kani ka jing pha hang ni ni di ban sung thu ya ketika ka ba lai kren hasdang kan ka tu shop kun session la dem kadan nang pajeng kren makim kwa ba u Jacob u shim kurim na kini kikin thei hang ni ki badan hang ni ka rikanan ho kata haru na makishong ha ja ka jo kini ki hen dan ki hand ti na mar ba u isu tu la de shong khai ki ti kum kalong yeng long sam de kim kwa ba kata kan pen khang ye ki kan ki kwa pada bakan ni ka long yeng long sam kan nang ye jan kita ki bahi ki bilan sha haran masih sim kala dukut katai da mul dukut lom dem ta kini ki kan kalong yeng da ka jingkmi jong kari beka kan pelat yu Jacob nakanika jing kanat hayang sam bat hakawi kaliang bade ka wan ra ya ka jing beteng bade jong ka jing dei bat katai ka long yeng long sam budan Tolo da pi ong ta bot ka kong bot kani ka jing pha yo Jacob bon phet beng saharan syaka shnong jong pa jong ka Rebecca nai. Ka bo mot kan pelai yo Jacob na ki ti ki bo mot sniu jong men jong iso ka kong. Ka ba ar ba ka jing pha jong ni pa ba kani ka kemi syaka shnong ka jong ki syaka shnong tan rai ka jong ki nai. Ngai im ba kadan ka na kawai ba ka perkhat wan nga ka long ban ri kan dong ni sumbai te bo num ya khle khaw lang la ni num ya khle jat ban ri ka syong ka soman. Atau kani ka demo ka jing san tur ka jong blai ban ri pan im ni breu bat wat akadu ka syong kha nama ka syong kha ka wan ra ki khun ki ti ka jing roi jong ka ri ka jat ban reu nai mut ban num pan syong kha khle ka wai ba ka jat ban reu ka ba mon ne atau kani ka jing jiet ka pang ka jong blai ka jing san tur ka jong blai ka perkhat ka mut ka perkhat ni kong jong Abraham Hapor bo pha yo tu nong trem ni wat tengah yo Isak mentah sa Isak habo pha ni yo khun jong Jacob syaka jo dem ta kan long dangiya na kata ka ar kom perkhan kan yarap hi namar ba ya ka jat bundiu ka thamai ka ba khlan syom ba jat bundiu khambun pa ne u blei lo de pular ling ba jong Isak til da ka poi syong khano bat ki wi ki jat bundiu ka mot kan mi yang ban ong bo blei u pular ho Isak ma so ka lang kon ngaso ba ka to ka jing khat ka jong blei u Abraham ha ha kin nong na dun tu kan nong namar hapor ki session ni friends pa Abraham ko long ba u blei ong ha u sumbai jong me ngan ai ka mot ha ki khun ki ti jong Abraham te mentah ha no Isak ro bang ha sumbai jong me ngan ai em ta kan long gin hab ban bat chicken mau te ha u sumbai pi mong ha ki sumbai ha u ha sumbai til long ha ki sumbai ka mot Ismail pada kemudian in define kum no ya kan ka lan ka ban long ka jing sakhi ba u blei u kurku bat kun mi ka chat ben reu ti hang tu la poi hau Isak ru kiran kini argon u isu bat u Jacob ti u isu la syong kha no kini ki ken thai ki ba na kan kanan tim tau Jacob dah kemudian ha phai biang shen sha haran nomor kedi nak kaju kalong ying de ki man
Tapi ini dia penting bang atau session ke ba, ni kan mau atau session bela dem nai. Kani ke Rebecca, kani ke Brio, ke Bayo Snow, yang asur jong play, hak ko apa ujubab, yang kata kajeng keli jong ka, kiki ak po ani ko narwan. Temen tan apa yang ke kapan, anda layak tengku, ba men ula temu ban penyap yang jong kun yang diu isak nai. Oh yo Jacob. Mentah kadikan ni ke ba ajeng mot yo tengah jong ka isak ban pha yo ni kun chaharan. Tengah i kan bakadan ka san perkhat akan ka brio ka Rebecca ru ban ri kendong te uni ulan. Namar katakan nung kan 4 wan namar hani ki benta Ahmad nilai ekran session ul ada ekran maka ni ka Rebecca ka ai ka jeng kan tho baka ban balain long sosi te bo we ni ki kun ka wis usong khai ki het kamut kadi ka ba khabam la pneng 100% ngai mri mo pneng hon ngai han nam ta jong ni ubo beli lo ong bo long berhadian long ban kong bo bon senchar yang men kamut uniu kun jo kau mo kari kendong te mon khle hoi long kidan arban ta ni nak tu session bladep kolong bitba ka Rebecca ka kwa ban pelai ilau jong kun nak ni kejing tmus ni jong men ning kong bat ka thong ka jong ka kolong mon pha chau men jong ka chkai men jong ka benta ka ba ar pade ha ba kali keren pade bat u Jacob ban pen utlong ya tu ka kejing temu ko jong ka kawan ra dak isu jong ka jing jong ka kemudian ada u Jacob udang syong hang ni kemudian ha kejing memtip ke jong u Isak ya ka tu kejing kan at apo kemudian unjin las shu ngap bet kemudian ban ong bet top ha no uni syat pai syari haran mi syong bon men jong ka u Isak unum la ban pediang ya kata te da bon ra pada ya jeli jong kan ke jing syong ka te ka poi hau Isak bon perkhat habu perkhat mo pada usiam ba kanang kambha ya uni u Jacob bon sim kurim na kita ki bahaya ngai tidak kawan dak kumta nama katu ka benong ba ka jingri ya kani ko kalan ngamtip kum no kandrung ki namar ba ki ki bar re kandong ba ya kani ka lenti jong ka jing syong khane bakan long ka ba be ti kata ka jing le syong kha kum ko jong isu bu sim ya ekini ki kentai kanan nong hit ya kata kala ban songsi kalong ing long sam dai kam ai jing hon namar kini ki kwa hi banri ya ulah je de pi long ngi ka benta jong ka tengah te ka Rebecca ka kan thai kam ni ka ni ka hang ni ha ni ka session ka benta ni ka no ka pau ya ka benta jong ka te ban pen ko ngo yo tengah jong ka Isak bon ai la lu bo ni kun jong ki ka bon le chatai haran kawan ra om pi kawan ra ya ni ka issue jong song kha to mo kata di ka rule jong ka jong start jong ka man pen ko ngo yo mle ka bor te ka ni ka issue ru ka pensan perkhat yo Isak ru pa ari ka dehi ya bon ni song kha ba kini ki ba hang ne ki bam de na ka ai ka ba uthumu mot nga i ka rule jong ka re ba ka ni ru ka dan ka play ka rule ka ba kong sam ma la ban ong mo ong session la dep mo ba ka sandur ko jong blai ka pen long kum tu mo long blai kran te hang ni ro ka sandur ko jong blai nam ta ya la jong sambai bon ri bunum khle khaw lang ki we pe ki jat bun ri ling ba ka te ba ka ka dei kita to ye jam chi skan mo bat ka jing ban rap ka jong Isak hani lau jong khun ka long sim ka tangai la di nang ta ni ki kun kan thai ulaban khun men ka kmi jong me kata ta kalong ka jing on jong Isak tin la poi sitai te ngim tip ka long kum no kani ka long ka jing karen te perkhat hangi te la long no men ka kmi jong me te hak perkhat jong itu di mo ma te mon ni song kha kam no de ya ka khun yo mo ma de kum no bo no la dau namar hak hen ka si ki ong ba la dau le yo mo ma wan so persa ka bet kalan kadang ka jing ong ta shubom tau ni mo ma de mo ma wan song kha ka to ka yeng so persa jong tu mo ma wan song kha ba to ka yeng ka bet kalan te hani ba ka long da ka perkhat jong ni te la class kira chim na ki khon jong men ka kami jong kan no kelas kan no kelas nomor ba Isak syong khai ka Rebecca ulit sunrang chatai tim tapat u Jacob sunrang ulit chatai hakasan perkhat jongi khasi kala kelas asal namar mentala da umama wala le jam wan so persate hakari ka kia sang ni ban u Jacob ni khon jong Isak ni pha chatai to ma hakani ka jilli jong ki ma ka pe
Kajali jong ki kapet. Em tak kan ngong ai phi man na ko mai lai kran ki ba sak mat te long teng teng lei perkhat na ka jing por kom perkhat ki jungi hakini ki kom khen jing ki ba ki longi long sam long teng teng ni ka bu jing ye yang iru nomor kemi bun ki jing kli nomor ki bun ki jing so ha ka longi long sam bai thì hằng ni nghìn chuan bị tăng ta và cái ni cái long gì long sam cả ang nuột hi bỏ cũng qua cho cái giếng qua một khuôn chụp un song kurim lada kadon kalat ya ka kun kan thei jong han men jong ka kurim ko jong Hagan ke episode ka banwan ngin yak mi ngim padi ki jerut jerwat ha ka yeng ka sam like no stang ha ka yeng ka jong Abraham